Hello guys, welcome back to my new video. Today mentang ini page ya kato kan new event jong ka holy event ka color balloon make a splash. Te ini page kumno ban collect yakini ki balloon ban kumno bangin claim ngin shimi kini ki reward bat ki mission bat kumta terter bat kumno ngila ban yo shibon yakini ki balloon ha kapor ka ba lihat kumba shpau katsan minit ngila ban claim ya kito ki reward ki baki ai te claim show ki video tu ngin sedang ngin video ban kendiat haswa ngin sedang video ngakar pada phi ba lada phi long ki ba dang su wan thama kene ke channel so ba subscribe kene ke channel kenang ba onda nama ra kene ke channel ngila ban yo na ki new event bat ki mission ki ba jong ka free fire ngiyo na kene ke channel te tu ngin sedang no video. Te mentang ngin nyepet no kene ke event ngin play no kene ke event ban ngin nyepet kumno ban pende bikin ya ki mission ban keban ko ngi haban collect ya kine ki balloon ki badan hang ne kenang ba ngin yo ban redeem ki reward pat klik hane redeem reward ngin ya kine ki redeem ki reward bar hang ne ngi don kam ki balloon kumne ya ine emote la ban yo lada don live tuli balloon rong sao ar tuli rong orange ban live tuli kine ki rong blue ma kumta ngin yo kine ini emote bat ngihaban collect baik kumta kan temtang ini page kumno ban yo kine ki balloon pan ngi klik hane boost ngihaban pendek kine mission ngihaban yo buya lasin survive live minute kill ngut ban play si game kabumut ladang iyo manra buya lasin kamula debi ki mission baro namar lasin ra buya te kine ki basharum kin namar pola pemenit ngimla ban ra buya lasin bat kene spokil ru lasin ra buya te layo spokil te claim kill kumno mangin la ban ra buya ki mission tang kita hi ban collect pat ikini ki balloon ngi haban collect ki kumne pe ne la tho collect all tingin collect loot barok mo te la ad ne balloon inventory jongi ngala don khala tli balloon rong sao ala tli rong orange pat sa tli rong blue teng le yo ban claim tang ikini shwa nomar dang duna balloon mentapat ngin effect kumno ban kam klo ban yo ikini balloon kumno ngin yo subon ikini ke balloon yo ini am kene ka friend list hangne ka friend list chongpi hangne te ngin sim na ki ne ken untuk iki balloon jong ki friend perlok jongi la bantu na ki ba la dep kolek handai ki bedon hangne hamadan kumne ken pe ngan still all kamut ngi to ken ki balloon jong ki perlok jongi sus check back ki ne baro te pet ne ngala yo khat sa tulis rong sao ban pet to la khat san tengin sim baik kumne ken te khnang ban kham klo ngan sim wood ban ngan forward nang ne su check back ye ki friend list changpi kat ki bedon su claim ma still back to back na ki friend changpi so parent amar makiru kile kumne hi da ki tv kine ke trick te susim baik kine kat bedon namar kan kin sayo hi biang ma namar kine ki balloon hang ne ngi yo spotuli lada ngim collect spotuli kine ba spotuli bat lada ngi collect pat man laka kanta ki ai kine ki balloon namar ki ai ki man laka kanta ki ai kine ki balloon ban yaban collect ken lada ngim collect mut andal dap spotuli kimi su la full kene ke jaka tak daw ngi haban claim kat badan hang ne no ngim yo por ngim klopor bangin collect man laka kenta tengin collect kumne ken kenang bangin yo pe to la
long là sao phâu way rong sao khát nhau rong orange ngem pat yo mo namar dan kam art phâu tuli rong orange kenang man claim ya kene kajib lene kene emot te ngin collect show collect ngile yo rong sao rong blue ngidon kam sa rong orange sa art tuli ngin collect itu emot page kumno best numbers di tim ngin yo ni ni mut namar ngas ngo ba bon ki baong ki ka glitch kane don glitch ngim laban ka mut ngi haban up kumto chi haden la sao kunta kin sa namar mo ba la crash ka site jong ka free fire saba don show play store te tung le yo ngin claim na ini te kan claim kini ngi haban kawang ya ne balloon badon hang ne hakane ka paper kan hakne kot sada mo te sim kini ki balloon bat sa kawang hang ne maro khat santali ki amo te ngile yo confirm tang ini page bad tip yo ne yo ekne balloon man ngihaban claim bang ikto balloon ngamut sen bela yo kumto la yo ban claim lut rem yo ngihaban claim bang deki bagi balloon kenang bangin yo claim ki bai pat tem tangin cek pat ya tu imut yo ne yo te ngin cek ane cek mah yo nem yo tu imut ru tip namar ki ong don glitch mah namar badang bon pelat ba claim te ki jinjar bansen takdaw te ka claim pat poi nga tharai kin sa ai kum to si janmet lada fi claim janmeru kin sa ai pat la sha kum tai tharai te namar kam pat kut mo ke nam kan ma ro kanu tarik kan kut tharai ro kan la khat sa tarik kum tai tharai te vlog mta kasngi tangani video nga karpar phi bapin like ba subscribe kene ke channel bat soba share vlog jong phi ru bat sa comment mano ba yo mo te have a nice day, see you next video, tata, bye bye.